Ki khubor ki babnia ka Tnad Pohïing ke Sorkar Pdeng kelah hukum ba ka Jingtohkit ha kabedei ba ka Jingjia ha parlimen Halor ka Jingkerpat na ka Lok Sabha Secretariat. Unong aktir ka Tnad ulaong ba lathaw ka komiti Tohkit ha po jong Director General ke Central Reserve Police Force Udayal Singh bakentuk ki dekot na kiwe-kiwe ki Tnad pahara lembat ki riu Shampang. Ka komiti ban Tohkit Halor ki daw ki belaya lam sa ka Jingjia ha parlimen ban pin itu ki jingdeko bat ki ki ban le nang ni syakmat. Ka komiti kan IT ka kaipot haringkat ki jing ai jingmut ban pin bhai ki bor pahara ha po parlimen. Hakawai pat kaliang prangut ki pulit pahara ki lasyak suspon namar ka Jingjia ka belajar hinen kesngi ha Lok Sabha. Ya kata ki jing pin stom la le da ka Lok Sabha Secretariat persyak yaki Halor ka jing deko ka jing pahara ha po parlimen.